Bad U Trai u la ong ha u Samuel, men ïam briew ïa u Saul sa katno, haba nga, nga la kyntait ïa u na kaba long syiem halor ki Israel? To pyndap ïa kata ka reng jong me da ka umphniang, bad khie leit, ngan phah ïa me sha u Jesse u nong Bethlehem, naba nga la khreh ïa nga ïa u syiem na pdeng ki khun shynrang jong u. Te u Samuel u la ong, kumno ngan leit? Lada u Saul un ïohsngew, un pynïap ïa nga. Bad U Trai u la ong, to shim bad me da ka masi lud bad ong, nga la wan ïa ka ban kñia ha U Trai. Bad to khot ïa u Jesse sha kata ka jingkñia, te ngan sa pyntip ha me ïa kaba me dei ban leh. Me ruh men pynsleh ïa nga ïa uta uba ngan sa ïathuh ha me. Bad u Samuel u la leh ïa kata kaba la kren U Trai. Te haba ki la wan, u la khmih keiñ ïa u Eliab, bad u la ong, shisha, uta uba la sleh jong U Trai u don ha khmat jong u. Hynrei U Trai u la ong ha u Samuel, wat khmih ïa ka khmat jong u, lymne ïa ka jingjrong ka rynïeng jong u, namar nga la kyntait ïa u. Naba U Blei um ju khmih kumba khmih u briew. Naba u briew u ïohi tang ïa ka dur kaba shabar, hynrei U Trai u ïohi ïa ka dohnud. Kumta u Jesse u la khot ïa u Abinadab bad u la phah ïa u ban leit ha khmat u Samuel. U te u la ong, U Trai um shym la jied ïa une ruh. Kumta u Jesse u la phah ïa u Shammah ban leit. U te u la ong, ïa une ruh U Trai um shym la jied. Ynda kumta u Jesse u la phah hynñiew ngut na ki khun shynrang jong u ban leit ha khmat u Samuel. U Samuel te u la ong ha u Jesse, U Trai um shym la jied ïa kine. Bad u Samuel u la ong ïa u Jesse, ki khun jong me baroh tang kine? U te u la ong, u dang sah sa uba khatduh. Te ha khmih u sharai ïa ki langbrot. Bad u Samuel u la ong ha u Jesse, to phah bad wallam ïa u. Namar ngin ym ïashong tad ynda u la wan ma u shane. U te u la phah bad u la wallam ïa u. Te u la long uba saw syntiew bad uba bhabriew ka khmat bad uba ibha ban khmih ïa u. U Trai te u la ong, to khie, to pynsleh ïa u, namar u long une keiñ. Te u Samuel u la shim ïa kata ka reng umphniang bad u la pynsleh ïa u hapdeng kita ki hynmen jong u. Bad u Mynsiem U Trai u la wan jur ha u Dabid naduh kata ka sngi. Hynrei u Mynsiem U Trai u la kynriah noh na u Saul, bad u mynsiem bymman na U Trai u la pynsheptieng ïa u. Bad ki shakri u Saul ki la ïa ong ha u, ha khmih, pleng u mynsiem bymman na U Blei u pynsheptieng ïa me. To ai te ba u kynrad jong ngi un hukum ïa la ki shakri kiba ha khmat jong me, ba kin wad da u briew uba nang tem duitara. Bad u Saul u la ong ïa la ki shakri, to pynwad ïa nga da u briew uba nang bha ban tem, bad to wallam ïa u ha nga. Te uwei na kita ki shakri u la ïathuh bad u la ong, ha khmih, nga la ïohi ïa uwei u khun u Jesse, u nong Bethlehem, uba nang ha kaba tem, bad uba khlaiñ bor, bad u long u nongïaleh thma, bad uba stad ktien, bad uba bhabriew lymphuiñ, bad U Trai ruh u don ryngkat bad u. Te u Dabid u la wan ha u Saul, bad u la ïeng ha khmat jong u, u ruh u la ïeit ïa u shikatdei. Te u de u la long u nongrah atiar jong u. Te haba uta u mynsiem bymman uba na U Blei u la wan ha u Saul, kumta u Dabid u la shim ïa ka duitara bad u la tem da la ka kti. Te kumta la pynshait ïa u Saul bad la pynbha ïa u, bad uta u mynsiem bymman u la kynriah noh na u. Te ki Philistia ki la lum lang ïa la ki paid ïapom ïa ka ban ïaleh thma, bad ki la ïalum lang ha Shokhoh kaba ha Judah, bad ki la ïasher dara hapdeng Shokhoh bad Asekah ha Ephes-Dammim. Bad u Saul bad ki paidbah Israel ki la ïalum lang bad ki la ïasher dara ha ka them Ela, bad ki la khreh riang ïa u paid ïapom ban ïaleh ïa ki Philistia. Te ki Philistia ki la ïeng halor u lum ha kawei ka liang, bad ki Israel ki la ïeng halor u lum ha kawei pat ka liang. Te la don ka them hapdeng jong ki. Te la wan mih u briew hapdeng jong ki na ka jaka shong dara ki Philistia, uba kyrteng u Goliath na Gath, uba ka rynïeng jong u 60 shi tda. Te ka jingïada khlieh rnong ka la don ha ka khlieh jong u, bad u la phong da ka jingphong nar. Te ka jingkhia kata ka jingphong ka la don 5000 shekel ka rnong. Bad ki sop jat rnong ki la don ha ki kjat jong u, bad ka stieh rnong hapdeng ki siang tyrpeng jong u. Bad u diengthum sum jong u la kat u khung u nongthaiñ jaiñ. Te u nar sum jong u, u la 600 shekel ka jingkhia jong u. Bad u nongrah stieh u la ïaid ha shuwa jong u. Te u la ïeng bad u la pyrta ïa ki paid ïapom ki Israel, bad u la ong ha ki, Balei phi ïa mih ban khreh riang ïa la ki paid ïapom? Nga ngam long u Philistia, phi ruh ki shakri u Saul? To jied ïa phi da u briew ban wan hiar sha nga. Lada un lah ïaleh bad nga bad pynïap ïa nga, kumta ngin long shakri ïa phi. Hynrei lada ngan lah ma nga ïa u bad pynïap ïa u, te kumta ma phi phin long ki shakri jong ngi bad phin shakri ïa ngi. Te u Dabid u la ju ïaleit ïawan na u Saul ïa ka ban sharai ïa ki langbrot u kpa jong u ha Bethlehem. Te uta u Philistia u la wan mih mynstep bad janmiet, bad u la pyni ïa lade 40 sngi. Te u Jesse u la ong ha u Dabid, khun jong u, To shim mynta ha la ki hynmen shi epha na une u kew sdieh, bad kine ki 10 tylli ki kpu, bad to leit lam kloi sha ka jaka shong dara ha la ki hynmen, bad to rah ïa kine ki 10 tylli ki ktung dud ha uta u rangbah 1000 jong ki, bad to leit jngoh ïa la ki hynmen la ki koit ki khiah ne em, bad to pyllait ïa ka bynda jong ki. Te u la poi sha kata ka jaka shong dara. Te katba u dang ïakren bad ki, ha khmih, uta u rangbah, uta u Philistia na Gath, uba kyrteng u Goliath, u la wan mih noh na ki paid ïapom ki Philistia, bad u la kren ïa kita ki juh ki ktien, bad u Dabid u la ïohsngew ïa ki. Te ki paidbah Israel baroh, haba ki la ïohi ïa uta u briew, ki la phet ïap noh na u, bad ki la sheptieng shikatdei. Bad kita ki paidbah Israel ki la ïa ong, Phi la ïohi ne em ïa uta u briew ba la wan mih noh? Shisha u la wan mih khnang ïa ka ban beiñ ïa ki Israel. Te uta u briew ban pynïap ïa u, u Syiem un pynriewspah ïa u na ka spah kaba khraw, un ai kurim ruh ïa la ka khun ha u, bad un pynlong laitluid ïa ka ïing u kpa jong u ha Israel. Te u Dabid u la ong ha u Saul, Wat ai ba kan khaw eit ka dohnud jongno jongno ruh namar uta. U shakri jong me un leit bad un ïaleh bad une u Philistia. Te u Saul u la ong ha u Dabid, Me mem lah ban mih pyrshah ïa une u Philistia ban ïaleh bad u, namar me me dang samla, u te u long u riew-ïapom la myndang khynnah. Te u Dabid u la ong ha u Saul, U shakri jong me u la sumar ïa ki langbrot u kpa jong u. Te ki la mih u sing bad ka dngiem, bad ki la kynrup ïa u khun langbrot na ka kynhun. Te nga la bud nadien jong u, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pyllait ïa u na ka shyntur jong u. Te haba u la ïeng ïaleh pyrshah ïa nga, nga la kem ïa u na u ñiuh tymoh, bad nga la shoh ïa u, bad nga la pynïap noh ïa u. Kumta u shakri jong me u la pynïap ïa uta u sing bad ïa kata ka dngiem. Te une u Philistia uba khlem ot sher un long kum uwei na kita, namar ba u la beiñ ïa ki paid ïapom jong U Blei uba im. Te u Dabid u la ong ruh, U Trai uba la pynim ïa nga na ka kti u sing bad na ka kti ka dngiem, uta keiñ un pynim ïa nga na ka kti une u Philistia. Te u Saul u la ong ha u Dabid, Khie leit, bad U Trai un long ryngkat bad me. Bad u Saul u la pynphong ha u Dabid ïa ki jingkieng atiar jong u, bad u la buh ïa ka jingïada khlieh rnong ha ka khlieh jong u, bad u la pynphong ha u da ka jingphong nar. Te u Dabid u la woh ïa ka waitlam ha kata ka jingkieng atiar jong u, bad u la pyrshang ban ïaid, namar ba um shym mlien. Te u Dabid u la ong ha u Saul, Ngam lah ïaid ha kine, namar ngam ju mlien. Bad u Dabid u la loit noh ïa ki, bad u la shim ïa la u dieng duh ha la ka kti, bad u la jied ha u na kata ka wah san tylli ki maw kiba lyngkniap, bad u la thep ïa ki ha kata ka pla snieh u nongap langbrot kaba u don. Te u la leit hajan uta u Philistia. Bad uta u Philistia u la nang wan, bad u la nang wan hajan u Dabid. Bad uta u briew uba rah ïa ka stieh u la ïaid ha shuwa jong u. Te haba uta u Philistia u la khmih, bad ba u la ïohi ïa u Dabid, u la ibeiñ ïa u, naba u dang samla, bad uba saw syntiew, bad uba bhabriew. Bad uta u Philistia u la ong ha u Dabid, Nga nga long u ksew ba me wan ha nga da u dieng duh? Bad uta u Philistia u la tim ïa u Dabid da ki blei jong u. Uta u Philistia u la ong ruh ha u Dabid, Ale me sha nga, te ngan ai ïa ka doh jong me ha ki sim ka suiñ bad ha ki mrad ka khyndew. U Dabid te u la ong ha uta u Philistia, Me me wan ha nga da ka waitlam bad da u sum bad da ka stieh. Nga te nga wan sha me ha ka kyrteng U Trai ki paid, U Blei ki paid ïapom ki Israel keiñ, ïa uba me la kren beiñ. Te haba uta u Philistia u la ïeng, bad ba u la wan hajan ban ïashem bad u Dabid, ynda kumta u Dabid u la pynkloi, bad u Dabid u la buh ïa la ka kti ha la ka pla, bad u la shim nangta ïa u maw, bad u la shad, bad la dei ïa uta u Philistia na ka shalangmat. Te uta u maw u la ngam shapoh ka shalangmat jong u, te u la kyllon pyrkup slup ha ka khyndew. Kumta u Dabid u la jop ïa uta u Philistia da ka jingshad maw bad da u maw, ba u la shoh ïa uta u Philistia, ba u la pynïap ïa u. La ym don ka waitlam ruh ha ka kti u Dabid. Ynda kumta u Dabid u la mareh, ba u la ïeng halor uta u Philistia, bad u la shim ïa ka waitlam jong u, bad u la sei noh ïa ka na kata ka jingsop, bad u la pynïap khoit ïa u, bad u la khrai noh ïa ka khlieh jong u da ka. Te haba kita ki Philistia ki la ïohi ba u ïap u riewradbah jong ki, ki la phet ïap noh. Bad ki paidbah Israel bad Judah ki la ïeng, bad ki la risa, bad ki la beh ïa ki Philistia haduh kaba poi ha Gath, bad haduh ki khyrdop ka Ekron keiñ. Te kita ki Philistia ki la kyllon ba la pynmynsaw ïa ki ha kata ka lynti sha Sharaim, jin haduh Gath, bad haduh Ekron de. Te haba u Dabid u la wan phai noh na kaba pynïap ïa uta u Philistia, u Abner u la shim ïa u, bad u la ïalam ïa u ha khmat u Saul. Te u Saul u la kylli ïa u, Me u khun jong no ko samla? Te u Dabid u la ïathuh, Nga u khun u shakri jong me, u Jesse, u nong Bethlehem.